Da kabas ngokhya halor kajing ut jingnam ki kimi kikpa halor kajing seo ya kabai school hakini kipnai jong kajing khangdam nakalyang ka khasi students union southwest kasils district klapa da kashiti matpansngo how district school education officer ne DSEO jong kate ka district habakran hakilat pathai kubor nakalyang upul jon wanyang ubdeu assistant education secretary ulong baklem da kletru igijing e baper om tang hakabai school Henry Watt hakabade berkakamai kaji baki paiba ki kendu hakum kini kibnai bat kabala penlong ki kimi kikpa ban kendu mau siang hakaban siudap ekabai school jong kikun kam me aki school ba penyai daki rushimet ki jinglong jingman jong kini kipor kisi bamta nakadaw jong kani ka jing khangdam nakaliang jong ki issue southwest kasils district unit education cell kapun pa ki jing sukhya lor ka jing un jingnam jong ki kimi kikpa na borok sorong gilyang jong district hakabede batka jing sieu ya kabai school jong ki khun ki jong ki hakum kini ki benai nalor ba kadon ka jing kerdu haka bela kasi kumta ka syam jing sibun ya kini ki kimi ki pa bakin sieu ya kabai school jong ki khun kabai benai kabai tuition bat ki babun ki jing lek ki bade hapo school na kan ni kata jong jing khangdam de khamtam e kan ne ka jing e kalong ye gitu ki khon ki bali school ha ki private schools ha keleng jong ka dari kasi chantia wala ni wat sabaru te ha ka bai de kan ni na kaleng ka seng ni pen pau jing sokhya bat ngila ya kendu ya madam DC jong ka southwest kasils district ba in tuklar lam ba de ba kan ni benta ho ni so thu na kaleng ka seng ba kan ni kam de ka jing e ka ba ngila bon weng tang na po ka district administration nila pharu kashiti sha DSEO nang ta shaki nong mi khmat jonga district ka jongi kata ba HM Champliang ye ba Renikton Lungdo ba Pius Marwen ni pha ya kan khubor ba ka kentu ba kin sim khialam ya kan ka benta ba kumju sha sarkar hi bor ko sarkar mdekala ba kin sim khia bantu klarlem markan ni kam de ka jing e tang jong ki paiba jong ka southwest kasils district hande wat jong ka jela meghalaya hi borok ko bat kaning isu thu ba kadon kam ya ka jing trelang na ki bor sarkar ki department beper nang tabat ki paiba ru kumtang i kentu ya ka sarkar kulum lang ba banwan ra ya ka solution lan ni bongora ya ta ka jing penyabiang hapring jing ki jing e khanang ba kan long ka jing suk lan ka kampen sting la ka long haki school la ka long ya ki kimi ki ba ka ban sieu ka ba school to na kaleng jingi kung kaseng ha ni pampa bi sokhya ha ka bede bat ka jing e ka ba ki pai ba kam tamai ki khna pule ki ye kendu lengba kini ki sngi ha ka bede ba ka jing bombiang ka network ka ba kam tam e na kani company Jio ka ba nge penon kam sama kini ki por mentam ki don ka exam ki don ka jing room class online ding sokhya chibun halor kane namar ka jing bombiang kani ka network haka juga poru ngisngau bitar namar ba umdai tang kani ka khap ko mentah rai bunsin hinga le tangku kani company ka ba lasuan kejit ya ka pisah na ki paiba na ki khna school ban tap ya ki ban recharge ki top up na ka benta ban penbiang ijin kam ka phun de henrai ke ka ba ngisngau si kalong ba hakini ki tayo ki blak dep kani ka network kamdon kamta makani ka company Jio kaba ya pendu jing e sibun kaba ngin tep kelas online lane ni lek ki exam bun kini ki sngi ki benai ki don preng ki exam online bat kan tame ru ki kena school kaba kata ru sibun ya jing pule ki jongki nomor kata kum kaseng habang isim ya kan senjam ban penbena lemba kan ka por kalong bangi dawa ban ngai por stang kumba lai asni ni lai sngi wala kan ni kan work kan tam company Jio kai thut ki marse bangin sim sa simpat ika sinjam babat bangin haban khangno ya kani company bakan wan trikam apo kani kadong kathai ke jongi namar ba kani ke penduk sibun nong sibun kamtam kini por tiba kamtam ik kena pule mentak nangkam laki mobile phone banle ki online class te sa simpat ni pensngau bangin ai por kani company balan kambiang kada work kamur kani tayo ban nakaliang jok sem ngin nakaliang jok seng ni sa shim ki sinjam ko tang e bat khang no sulu sindon ya kani company